Sachisin pat kuble yepi baro pidang peng ya ke khubor jong Mawphor. Habeng nya cha prang bat ke khubor ha ke ni kopor tungi ye pe ikimat ke bokongsan jong ke khubor kumne. Hiar jurip ba apiti saukme bat pulit traffic hamot pran panwat jakayeng ya ki taksi kamai maulai. Hajingalam kadidi kindon bon ki jingkela nangni shakmat ongki MLA Meghalaya ha Kolkata. Play UDM and HO ya ke program SAANS hapo West Giant Hills District. Harangkat UCEM bo sintiu ka HYC ha umot sa jingken mau jong usngap sings em. Shipaulak jingka mang UCEM ka KHADC banchna ya ka hall hapo sngap sings em college. La play ya ki mau pun sa nam ya ki em bat kylleng do ka hima maharam ha ka shnong mau lungwir. La penlong ya ka swa lamban silai school teachers training halum shnong East Giant Hill District. Nabami thumai u virus Omicron shimkya ka DC riboy ban gintui ki paiba ban IT kayada. Bon ki bam patip e kikshan baitnan hanoriat West Khas Hills District. Uba proses ti sokumi MLA ka Maulai constituency hagas ngibaar harangkat bat kihe pulit traffic haga jingdan lang uba yan on elsewhere kila jurip ya kamut pran nakabenta ban kemi ya kejaka kababyang ban ai jaka ban peniang ya taksi kamai jukinongnya taksi kibaju kamai ha Maulai katkum kane kaseng kinongnya taksi kamai na Maulai kiathu bakimla ban penimshu dakabashya sharum shaneng ne running kumta kidan kam ya kejaka kabakinla ban peniang kenang makin imja uba piti sokumi ha bakran berkinong thok khubor hadin beladab jurip ulapan pau bakihap ban yakmi benya bakin yabit ya biang lang kajaka kabakin peniang kamdai berpentut pat yakinong di madan hakan gasngi UMLA ulai kerenru berkihe pulit traffic kibakmi ya Maulai nakamta ban penbej ya ka jingjur ka jingdhang kali ha Maulai petropom kabaju dhang kali kha Ini bynta jong ka kapsar barok Dika jaga traffic congestion kalau long kami siaga jingya ka bakrau la ka dena ne nawang ipet ka ladu ka te opor shlong la nong tmai mnadi hapo mulai bat kumju pres bazar bat kumju roh ka te hapo mod pran di nakala juga ka mwi fat jong ka mulai constituency mata ka singi le kendo bat ini kum tu SP jong ka traffic dekat du deputy SP jong ka traffic ringkat bat ki Rekat barki osi na po mulai bandung tu na kan na po gadi kana ban pembej ha ka bade bar ka jinge ka bade na ka banta jong ka ni ka traffic congestion ka ban kong ni syap ka bade hang te jong ka puak ka hapo mulai petrol pump nama ka mulai petrol pump ko molong mata ka long ka we ka jaka ka ba ka jing dheng kali ni ka jing block kali ka long sima palat de ki paiba kali ya kata nakaliang jong ka traffic police ki atrishtom ban pej ban khmit bakan biang bit kali kawan jong pajba de nomor ka jigbon prat ki kali kala syam jinge ba adu kata nakabanta jong ki police traffic ban penyabe ya renti te ka jingker pan nakaliang ka jonga nama natakadaw ya ki pajba kalong ban corporate bagi bat ki nakaliang jong ki traffic police karang ba kali kawan kanyabe renti Kawai gimana kali yang jungang leken kalau buat SP jangan traffic ringkat deputy SP traffic ringkat berki ki staff jangan traffic mana hak bade bat kini kali ke buan nak benta jong ka dam site nama napo dam nabar ki kali ke buan napo simno napo Assam bat ki benta jong east bat ki benta jong ri India namar baro ki kali ki lakio baro ki wan seneng tinggal leken ki gelong ba ken ya droy ke plan mata kini perkhat ki bakum no ki kali ke banda kali yang jongki la jimut do kan long ka bana ban divert no ye kali nani na po mau yong rim bak bin kam ya kata ka lenti mulai bypass nang tai ke beri kali ke buan ke sepet kinu kali ke barapian no mulai bypass kin mi sipo mau ku rom sing te kemunang tu kita benta ban mulai moro kita benta hagi benta jong ki bakhamjan je ke mulai ki balapan kam te ga ya kata ka sudok lani ki basyong go fling ni basyong thamai lani ki basyong lam khra palani mata ki badai sha nong krem lani ki no kejaka ka ba nakaleng jong ka traffic ken sa penbej ki bakum no ki kali ki ba ken hapan pen ki ba nakaleng joki ken sa pen nya nyo na po one divert na kali na po mulai bypass kata ka digaway
to ka benda ka mar mar nang lale kum ta ngai scam la kum no ko nong ba ka ka jing theng kali ka jing block kali ka ni ka traffic congestion hang ni hapo jong ka paterpam kan kham duna maka jing block long sema block adu kata kala sem jing ai pai ba teng adong da teng kenta ke shong hapo kali te gam kata ka wei bat ngai scam da kali jong ka traffic ikin seperkhat kai ka bala panwing nam ta ka ni to ka benda ka ar kum to ngilaya kendu ro pomor ngilai kendu ro pomor pran ban pe na ka benta jong ka ha ka badai bar Kyrgyzstan namar kum ka lo menta hiang te pomor pran ajan borok ki kini ki taxi association ki brena mulai ba ki badai ki benta jong ka bari ka benta semua prem mat ki benta moyom jepung moyong rim motawar borok ki yang te po hang te po Kyrgyzstan te kumtu ka ya kumtu hi ka la ya be ren ti bat gadan bade mata sa ko bade kasio na mulai ka mni thamai banda ka le joki hado mata na ka le joki ka long kishironing kumtu ya stom seneng kimio ka stan wa biang te ka jile juga banda ka skido ang te mo pran ban garpar ya USP jo ka traffic rat kumju ro nam ta deputy SP jo ka traffic ringkat bat ka banda ka yang OC jo ka traffic ang te po ka di kana kalau mat pelem la kanon nem kala ulti banda komodit na ka benta ka Kyrgyzstan na ka benta jongki na menta kini asun ngana po mulai ki bi thamai dito hak beri berkeni na kaliang jong ka asun jong mulai ki thamai menta rekat bat na kaliang jong traffic kini shong ni perkhat hakin hangno ka benta ka hakno ka benta ban ya hakno ka benta ka ban komodit de kiru ban na kaliang jong kini ka stan ka biang te ngila i ka jing khamya ka long jong mo pran na lor jong ki local taxi ngila i kum to kidan pade sa kinong di jing di ki badi haki khap jong ka surok ang te mo pran te ka de ka benta na kaliang jong ka sarkar bar ka benta na kaliang jong ka traffic bar kum to na kaliang jong mat pe baharu ka long ba na kaliang jong ki ba na kaliang jong ka traffic tani ki police kini penthut menta na ka benta jong kitu kiba kini kinong di madan ini apa mo pran kinong di madan ka long khamtam ya kita benta jong bang ka palis kum tu ka jaka kadap kum tu jaka palis ki beri la dio jing dia bagidan ki benta sakoi ka benta persya jong ka palis don segi beri dia dok ha di ki dia dok ya ki dia siar begi di chur kum tu ter di melakian hai ki ka long ban na ka leng jong aru na ka benta jong ka ki polis bagian pej bagian biang pi ka kham kong san hak ni ka por mata kham tam ngila mat sibun ke jinge hamni covid uni ke pandemic ni sibun ke jinge gila mat par ngi so komen ba ki kam jam gila nang yai be renti ki nong nya taxi gila nang yo banya nyong nya bos sound ada ki nong khayi ane ki nong di dukan ane ki nong di jhur ane ki nong di dok ha baro ki la yo bani ya pada tri kum tu te ka kham kong san na ka deng jonga nga kwa makar pat ya baro lakni de bat taxi du ka jingkar par kalong to nyepet ha to kom ban biang nang ki kwa lakum no ba ki de bat taxi ki driver taxi du ki yo ka ba mesti jan mien mata kini ki ba shong badan du ki yo pentalang par ka benta masa kalong ban im lang pi hakani ka jingka bakum kani menta khamtam ni covid ba kani pandemic ngidon kami ka bangin im lang mende perkhat sibet te ka simet ka numlong ngidon kam perkhat lang ta ka jingbit ta ka jingpiang ka badai na ka benta jong ka benta ka jong hi ka lo hak im lang salang te shushu ka bang ka kwa ban kerpat na ka liang jong ki na liang ke driver jong iru na ka liang jong ki ka lo sobha na ka liang kalong ban corporate iwe ba corporate iwe nam ta ka jingbha nam ta ka jingbiat par ka jingker paru nam ta ki driver jingi ka long sobha ka long bandum shim kabu ha ka bade barka dor jong ka baikali who is now leader of the ITC Legislative Party Meghalaya, and on my left Charles Pingrong MLA, and who has been appointed as President of Meghalaya Trinamool Congress. Why we have come all together, that the 12 MLAs from Meghalaya who have joined recently in AITC. First of all, they have felt
that to fight against the BJP, Mamata Banerjee is the only weapon to be used by everyone who opposed to BJP in India. And that is why the people of Meghalaya have chosen through Mukulji and Charles Ji and others to strengthen the hands of Mamata Banerjee, All India Trinamool Congress, to fight against the BJP. And now all the MLAs who have joined AITC, they are already on my left and right. They will be introduced by either by Mukul Sangma or by Charles Pingong MLA. So I personally delighted to see that the All India Trinamool Congress, which has started its journey from West Bengal, now it has become a strength and principal party in Tripura, in Meghalaya, and also will be in Goa. There are other states like UP, Haryana, and other states who are becoming a stronghold very soon of the Trinamool Congress through them. Now I request Mukul Sharma ji to say a few words on the press conference. On behalf of my friends and colleagues, please accept our greetings, and I would like to also convey the greetings from people of Meghalaya. We already have had the privilege to brief the media on the 25th of current month, after having decided collectively to take this new venture. This whole decision that we have taken is based on the palpable feeling across the state of Meghalaya, across Northeast, and across the country. The palpable feeling of the hundreds of thousands of Congress Karyakarta and other people who are aligned with the ideology and principle of this grand old party, who are anxious and seeing no ray of hope and therefore wanted an alternative. And I must be very clear in this, that this decision that we have taken is on behalf of these hundreds of thousands of Karyakartas. And in response to our call of duty that we fully understand in the given democracy that we are proud of. Today, what we have decided is definitely a trendsetter for what is going to happen across the Northeast and across the rest of the country. And you will only be seeing this same trend happening in number of states from now on, because the collective desire of the people is what we are responding to, and in the best interest of the people of this great nation and this great country. Thank you. And I think I should take this privilege also to introduce my colleagues. Our new president of the state unit is Mr. Charles Pingong, who is a veteran politician with long innings of public life, and he is our former speaker as well. On his left is another senior friend, Mr. Shitlan Pale. The extreme left is Mr. George Belindo, and next to him is Mr. Winarson D. Sangma. Then on the extreme left, on the second row, is Miani Dishira. She happens to be my daughter as well. And next to her is Mr. Lazarus Sangma. On my right is Mr. Zenit Sangma, Foreign Minister.
And also, both Charles Pingrove and Zenit Sangma were also Secretary AICC. And on my next right is Mr. H.M. Sangpriam. He comes with a wealth of experience having been a bureaucrat prior to joining politics. And next is Mrs. Kanchi Desira. She happens to be my other half. And Mr. Jimmy D. Sangma, another legislator bordering Assam. And he is Mr. Marthon J. Sangma. He was working president of the Meghalaya Pradesh Congress Committee. And so we are here a team. Probably you will see more such interaction in days to come. So thank you from my end. Thank you, Mukulji. Now I request newly appointed President Meghalaya Unit of All India Trinamool Congress, Charles Pingrove. Thank you, sir. At the outset, I would like to place on record our appreciation and our gratitude to the chairperson of the All India Trinamool Congress, Madam Mamta Banerjee, for accepting us as we decided by resolution to merge with the AITC. We have now formally joined the AITC, and as president of the Meghalaya State Unit, we would like to convey our heartiest congratulations to the AITC as a whole and to the Honorable Minister and President present here for arranging this press briefing so that the people of West Bengal will now be very close to our hearts as it was before. Bengal and Shillong share a very, very special place in our hearts. We have common ideas, common goals, and we hope that with the strength that the AITC has in this country, we will be able to fulfill the hopes and aspirations of the people of our state. With these few words, I thank you all very much. Thank you. So, the joining ceremony of Meghalaya units ends here. If you have any questions, ask to them. Sir, welcome to West Bengal. Myself is Roshi. I'm from Jylla News Channel. Sir, I have two questions. First one is you'll be working under the flag of AITC, right? So, what will be your main plan for Meghalaya for next few months? Number one, and what do you feel is the future of Congress? Nationwide, not only in your state but nationwide. Well, there are different press channels here today, and each one of you all would want to ask multiple questions, for which probably we will not be able to stay that long, we don't have much time. I would request humbly though, if you can send your queries to the office of the AITC and we shall have them addressed as soon as possible or immediately. Thank you. To be fair to all our friends from media fraternity, I think we will have a brief interaction. I think they'll be only fair. I'll be requesting friends from media to visit Meghalaya as well. It's just a 1 hour flight from Kolkata to Shillong. And please remember that I think Meghalaya remains one of the most favorite destinations for the people of West Bengal and particularly people of Kolkata. And Kolkata has always been felt as our second home in as far as people of Meghalaya is concerned. So I think it will be only appropriate for all of you now that we have a direct flight connect, and also quite multiple flights are operating via Guwahati. Now, as far as Meghalaya is concerned, yes, we have taken a collective decision knowing fully well the mind of the people, mind of the Karyakartas at the grassroots.
So you will be seeing in the next 30 to 45 days, the whole state of Meghalaya will be seeing the flag of All India Trinamool Congress across the state. This is number one. And this is precisely because we have taken this collective resolve on behalf of the people, and people want that we should be doing what we should be doing. And my colleague, the new president of our Meghalaya unit, All India Trinamool Congress, has appropriately shared it. We have shared it at Shillong when we had the privilege to brief the media. It will be only repetition. Repetition is that we all know that today the people of the country wants one political force to fight against the power that may be, the ruling dispensation. And there's a reason. The reason is fully connected with the hopes and aspirations of the people of this great nation. And we all only are trying to see that whether we can really do justice to the people of this great nation as people who have taken resolve to be in public life, to be a politician. In democracy, it is very important for every political party to be strong enough and deliver, live to the expectations of the people, because people's faith and confidence is vested upon us whenever they give mandate to us, irrespective of where we are, whether we are in the ruling or whether we are in the opposition. And every trust and confidence of the people are also connected with their hopes and aspirations, the dreams and aspirations. And we must be able to be seen as capable of enabling people to realize their dreams and aspirations. And this particular trust and confidence that we have upon the leadership of All India Trinamool Congress to carry us forward and create a situation where the forces, the political forces, will gravitate towards one team under the leadership of the chairperson of AITC is a reason for us to take this resolve, and we will carry it forward. Sir, this is this side, sir. Once again, on your left. Which side? On your left. All right. This is Shogatam Mukhopadhyay. I work with CNN News 18. My question to you, sir, is in the wake of the so-called disintegration that you talk about within the Congress and the gravitas towards the Trinamool Congress, as it is witnessed in many parts of the country right now, there is still this situation where currently there is the winter session of the Parliament currently on, and the opposition is taking on the ruling establishment on the floor of the House and outside of it. And the Trinamool Congress talks about floor coordination with all opposition parties, including the Congress. Do you see a situation under the current circumstances that your understanding with the Congress party at the central level, while taking on the BJP-led centre, might suffer a jolt? The opposition getting divided as a result of more and more people breaking away from the Congress and moving towards the Trinamool? I have said that this is a trendsetter. The development that has unfolded is a trendsetter. That's why you will keep on seeing the development as we further proceed in the days to come. So it's as simple as that. Mr. Sangma, hi. Mr. Sangma, this is Tamal this side. Sir, do you think the situation has arrived in India where Trinamool Congress can replace Congress? Because you are simply not a Congress leader. You have been a former chief minister. Like you, Mr. Luisino Filero has also rejected Congress's Congress and joined Mamata Banerjee's Congress. Do you think the time has come in India where Trinamool Congress can replace Congress? I must say that this whole decision that we have taken collectively is an offshoot of a long drawn due diligence which has taken over a period of time, not just in months but in years. And having understood the ground reality in as far as the socio-political spectrum across the nation is concerned, and therefore we have believed and beyond any reasonable doubt that the whole commitment, the resolve, the determination with which our leadership, our chairperson of All India Trinamool Congress, DD, has demonstrated for the whole nation only gives us reasons to believe that having set this trend, the whole political dynamics in the days to come will be reflected
And the whole force that you need to ensure to come together and aggregate and funnel it towards this leadership is going to happen sooner than later. District Medical and Health Officer, West Giant Hill District, Dr. Casey Ajar, mentakasi ula play yaka program Social Awareness and Action to Neutralize Pneumonia Successfully, SAANS. Kabasdang Menteri Kam Hapo ke District West Giant Hills, haka jingalang balengkot Halum Kerwiang Urban Primary Health Center, balapenlong dekat National Health Mission West Giant Hill District. Ukongsen, Dr. Kisi Ajar, haba ajingkren ula batai kindiat sapang kani gajat jengpang pneumonia, kabapau lengba kidak kishin, haki kinarit, kibadon hapo sansnem karta. Yaka jingalang lapanya daka additional DM and HO, Dr. A. Chalam, katbay kikintin ay kublay, layo naga Dr. R. Pasa, badipay yakalum kerwiang Urban Primary Health Center, Jowai. Yo pengguna yang kena hapok sansnem naga ni jut pneumonia. Kamu detik dengan pneumonia ni for COVID senapana hari kena pneumonia tak kaya lungs dan ni kita kena mendayo pneumonia gi indo gi o sejauh mesin ni dalam yang macam senar pun kena kaya. Daga kawi daga objektif yang gani kesan ya pengguna ya gani ke IMR tak IMR ke infant mortality rate yang ke state lagi lani yang India betul kam memangkat ni ke IMR lagi mangga lephamru một lephamru man dan lephamru ki muti kena kuyak daga cihajar muti wadakha ite dah kani kesan muti ka yo pengguna no kadadu ahajar apasan lokoi di chado le man le naga cihajar kena goyap nete dah yagani kesan the launch ka woro ko di India yo pengguna yagani ga infant mortality rate tegani kesan hachwa launchi the emga ding train yagi medical officer yang di ha ko district lagi ni expert lagi ni pediatrician di one train dan the train di officer yang ni kamanu chen nungkong timin nungkong ini kujut lang bagi kena bayo ini kujut do ajin smart ni tapi ni medical officer wan mendapat facility yang di train di staff yang di nadok di supervisor di staff nurse hadok di ANM di Aisyah menda train di the train lang di wa di Aisyah menda lahum di city kamari menda lahum di city chekini HDNC man yo pagi kena le yo ki wa man wayo pair man yo chem yo ki kamanu pagi day danger side menda chem gi man wa the pair kena yo refer ke smart chegini gi thau smart wa biang di doktor wa di smart ini yo ini sebelum dengan guru ini lampu belum jam bumi dari distrik kita ni kesan program yang social awareness yang kami di guru bagi tip tujuh pneumonia belum kamuan ini tujuh pneumonia kami empat support district long kami yang pertama Monday dan kami itu tip ke ini kan tujuh pneumonia ini tidak kesin di bawah pau belum khubor apa sansnen tidak kesin dengan Jepang pneumonia kita ini tidak belum ba apa yang benai Jun ke MOI ka vaksin pneumokokal conjugate vaksin bangina sedang benai benai jadi belum khubor di kalayarat sepuni belum menjio kenika injection dan pneumonia maka pneumonia dari penyap sini belum prosesnya itu kampan jadai kampan yo itu jadap kopian tak idon kami injection balapan ai belum bapos sansnya nanti naik ini pneumonia naik penyap di Indian selatan keren punya sebab ini
ni kedap kesip dengan Jepang pneumonia kedon duwe ke bakang fungsan minta gini kilom kumi kedon duwe Jepang pneumonia kedap kesip dengan Jepang mereka ni gajing sistem mendengar sim ni sistem mendengar sim kam ziarah ni kam ini ki kedua ke bidang rate belum bidang atau sansmen atau fisnen lain itu PM kini ke sistem mendengar sim umur dilakukan des kedap kesip dengan Jepang pneumonia ini nuksan ta ni belum juga arbonai Arnai seru. Kalau kan ringan sim kalau palak akan itu kau sim kasih minit. Kalau palak itu kau sim minit. Dan ini belum bahar arnai posisinya. Kan sim minit. Palak akan sim minit. Dan ini belum bahar posisinya posisinya. Kalau kan ringan sim kalau palak akan sim minit. Nah bagi gue kita sim bahar sim itu bila menjadi ke HYC Southwest Khasi Hill District hakajing senran lang kinong elam jong ke HYC Central Body bat harangkat da kajinga don lang UCM ke KHADC ba Titos Wellkind bat UCM kamaram CM ship ba Niandros M Yong kum kadak kajing ken Mawphor ya kajing dap shispa anyo pulai snem kaleng kho sngi ba kerpang jong usngap sing CM le balatip kum ka sngap CM de kilalej ban le buram da ka babu sentiu ha umot jong u ha plau jong ka circuit house light lau sang harangkat bat ki bahaya ngasem kum kadak kajingkan mau ye yaki kambor ba jong uni usem ka bola no senyang ya ka thany bat ya ka jaj ban rew ha ki por ke bala lej ha ka ni ka jinglej bu sentiu lapan long ru ya ka jing ngap jar ba shiminit kum kadak ka jing burom ya uni usem ba kraw Aku menikong ngayon ni aku presiden juga HYC yang Southwest Khasi Hill District ini iba arbok kajarin aku menikong sa preso pai kilang borok di rupaj ba ya ketong katan kamtam ICM jengi ba terus chang ibala edor kat kerpang bagi hari kasni leku burom ya u singap sing sim ki himam haram ka ba sispanya polai snap kata kedap di ngapiang burom ru ya paim Niandros M Yong ubala judor kat berni man kepor ban rakhe ke kalau ku sini bakrau jeni bakrau jeng hima jengi yang burom ru ia ki bahing basem jong i mayeu jong ki jong snap sing sim yang burom ru ia no yalam jong ka HYC ke CC na di ba Robert John kajirin ba don bok kling do kumju ru ki nugit kam jong ka CC ki bala dor kat lang berni hang porom ta na ta ki riurang ba jong di katong thany ni kadai ke lengku sni bakrau jong ka basis pan yo plai jong ngap sing sim dikum kadak kum ka burom ka bang burom me yang sim bakrau jong ka dong ka thanji hima maharam hakne porm ta ni pelong ka jis kapjar ka bashimiet Chief Executive ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Titus Wellkind hakalai potrik unai wing araja arpuwe kabade ke ski bakerpang jong ka jingrakhe ya ka sngaps MD hapo jong ka snaps college Mawphor ula ai ka jing penbana bala de banmang shipaulak tengka na ka bantaban pentreno ya ka hall hapo jong ka jaga puli jong ka snaps college habakren ha ka jingalang balungkot UCM ka ki HADC ulapan pau bahawat nagalang ka council kamdon ya ki lat jingiram ki babon Henry ya ka bakala ya kata kan yele ban pentulun na ka banta ka kam pabha ha ka imlang salang baro ka we uloong bakum ka council hi kamdon menteri tang na ka banta kanu ka kunhun sain perthei Henry ka trei ban pentulun shakmat ya ka roi ka par jong ka dong ka than hi baro ka we namar kata ula ai jingkermen baleng ba kani ka jingya kendu lang jong kinong hikai bat kumju ki samla puli barim jong kani ka college kanang ye ai mensim na ka benta panang pentulun ha ka baidei bat ka kampuli puti ha kani ka dong ka than bat lengba kani ru ki samla puli kinang yo mensim ban ai ka jing shakri bakhamba ha kini ki sngi ki bandang wan
Hadin ke jingkren na kaliang UCEM ke HADC ula IT ya ka work order ka ba mang shipaulak tengka show principal jong ka sngaps em college Mawphor na ka banta ya ka hall hakani ka jaka pulie. Hakani ke singi lalam khamat I ke jingalang the vice president ka sngaps em college Mawphor ubabuke nongse but both sa ka jingsha tenrai na kisamla pulie. Ka jingkren na Dr. SS Kongkliam principal ka sngaps em college Mawphor Kajingkren na usi soshang MDC ubalong o President-elect ka Alumni Association kajingrawai kerpang bat kajingkren kublay na ka NCMLE Assistant Professor Political Science. Namen sembah shinrang uyeng banyale lenti laprat kibreu jombu banyale Kasika jong museum mereka di kesengi kaba museum hak tu kapor hak senam hak kendai hak aspak soho hak stem hak aspak soho ulapan benai kui ke notification maka dia kau museum baru ikut dihajar ini ban register di cakap joki ban pendek mensak jadi cakap kita joki nama pakat ne kajat ban riu kan ne ke hima bagi Indonesia kompor hak keti joki pareng hak tu kompor jadi kalau kecing start dari musim OUE nado ke tu kompor but nan sia tu if lengkot musim kompor bagi lu nak kalian tu district council ngilak pas dia kata ke bill kabang ihong ka land bill kabalong panang pen scam syu yang katakan notification ke jong scam kaba la pen scam ya katakan jingom ke jong scam la ni ka jing pen benar scam ba ni start cakap pada kali yang disebut scam ni pen pas yang ka land bill ke bang ihong bangin regulate la di ban legislate no dakaan nang ba ngidi tu itu lel ai cakap jong scam dalam bahasa dari iklim sosial dari kilama. Kemat dan boleh sukai. Di hari ini begitu komentar kepada orang dari vice principal, asyik nak tanya ni. Hoi nak kalian kecuma aku mengalah orang na la ai ki kecing termen. Teka jingmut jangan aru akan dikasih jingjia banganuan banyak kendu menin bangafun di bahasa sosial. Na orang tang macam dia kendu bagi banyak publik di bagi. Yang kini kapor, bagi lain lah yang aku kini kapu dengan bersih, bangan say, waktu jalan, dengan air yang kini kau work order, nak bentar sedang no pensenai kini ke hall, nak bentar ke college, ya kebah kini ke senam ngalamang, buat numsuai, kumengalau mana apa ke council kalau kebah duna ke skip namang tak sekolah. Te cepat karena baik pendap itu berduna. Yang aku long presiden juga ni alumni. Bat ini sekarang bah kalong kaji kias sana tak kejunga, nak tak kejubit yang juga. College bat kamtam ipi baru para dekat juga ni ka association. Mereka mau membupros bah rekan-rekan kerja terlang hampa juga komiti ketika isi ke bangi dalam sudah nangis kaba ngin ya persen la kalong kanu dulu nak tak bensim sa dan gubrom ngakwar bat kerpat ipi hangne mama pi komisi yang bat kamtam bodan kejinya dari wajam apa isa kemen boy education minister bat kerpat on behalf jong ketika alumni association bat jong ketika college bat boy subha personal dan beralam ketika khubor si mal kemen subha naslam sa ketika college kino ikai bubuon kila ya suntai ya tahok kejuki padio panai hakot kom kebiang ni susai beri iba kino ikai jumi kio jesiu bakmbiat tamarwa kemalong ta ketika grant kebayo masakan kamdei full katung ka status ke bagi dia
tahap kemio full ka jing hak juga sarkar kelomban ai lakum nulo apsan dalam laku persen ka governing body la ka management ri hatarum mla bani ai kemudian ba asu ai itu bentang kebawa kalian jong ka sarkar ko ai bat khamtam ki kini kai ba bu naka college coba yuk tang sengaja coba yuk tang pelajar kalau long ka jingsu jak buram kat ya ki lecturer kat kinoi ka jong college ki ma ajeng nang start ya kan dikadong time ba koi kim yo ya sahab sui ban perhat siapa ka jinglong ka jong muslim bang ini ya ka wisdom ka jing slur mat ka jing ai tilut ha ki bang trei ha la ha ka jing pule ni ki kam ki jam ki jong ni agiban tabarok la ha ka jing ka sakri bleiro ni don kam ya kita wisdom ka jing slur mat ka jing ai tilut abang ni ya pule ni lo kristan merok ni pule ya tirung pule ba everything is working for good for those who love God. Bagi barok kita terleman penbahaya kita juga jauh boleh tengangit barok mengaji jauh boleh kita ni ke program akan di forum kalau ke berbahaya terleman penbahaya. Bah, dewan poin akan kita kalimat kalau kita. Titos Wilkine, Chief Executive Member ka Khas Autonomous District Council, bat uba Rowel Lengdo Marshallong, Lengdo Rangba Kahima Maharam, Kila Play ya umau pensanam, ya kis aim bat Kilengdo Kahima Maharam, hakesngi jong kajingrakhe, ya kesngi ken mau campang, ya usngap aim, balapan long de Kahima Maharam, hakajinga trelang bat kador bashnong maulengwir, ka balapan long hamau ruduk maulengwir, Southwest Khas District. Uba Titos Well, habakren halor ka land bill, ka village development council, ka inheritance bill, bat ka clan bill. Ulaban ram, baki donkam ban kenmau, ya kita kibla sensyar halor jungki, namar ba ulong usim, namar hapdeng jung ka jingle atma, bat ka sorkar pareng, ulong usim uba klem pendem, bat ka sorkar pareng, kamla ban le AAU, ban kem lani ban penyap ni ban set ban di u tat hadu baki lakhot ban yatre lang bat ulayo ban sensya lailu hadu kisngi ke bakhadu ulaban bakalong kisngi kerpang namar ba dei ha kane kisngi ba usngap sim ulapan mi ye kadulir ni notification ban ong ya ukon u hajar baki dei ban pen scam ye kidulir yala ki jong ki jaka ki puta bat ka ka ba ulale usim ka KHADC kadangle hadu menta Kiwepat ki balakren hagni ga jengelang ki kentup yauba Pius Marwin MLA MDC u Additional Deputy Commissioner ka Southwest Khas District uba W BM MCS uba Karnes Soshang MDC Mawphor Constituency uba Rowel Lengdo Rangba Kahima Maharam uba Robert John Kharjarin Advisor ki HADC Hakate kisngi la yo ru ye kejingwai pediang sobha na keseng samla shnong maulungwir lapnya ye kejingelang da uba nyandro CM yong CM kahema maharam la pediang sobha da uba NS1 yang mentri shnong maulungwir uba la puleru ye ka khana pateng ka bayathu shapang kejingwan ka sensyar CM hapo kahema maharam bat la kren ai kublei da uba P1 yang mentri shnong sok lam Ciabrando adano nakachnong yonga nakachnong gula tanda ilong shua ilong kitwa puji tenat kidiki mau barokata di erbube pangakhir-hir asrong yonga Trong mau lang win Gori kasih Gori bahi Alay ngan shem Kumpa gori Kujakan rew Token mau dumau Galakari Saron Bangla
Syaprang syakawai katong Ya karila jongin bensanam Indra burong Ip yang burong dajing sngaupa Kaki bawan angin mentah Syamau gerdu bagi yaong Mehatun rong Hangi pigi kimau benar Kimau baben ya bitshisha Bangkringnya kinong chok bertay Syagari blakar kubuplay Kori kasih Kesngi kebabu kebasakan jinggan mau kesngi keba kersutia nak kamta kejungi lang borok kawai ngabu koi ya kejingkerpat nak kamta kejungi lang borok kawai tunginya teli nak kamta kikam habayadai bat kajat benruhi borok kawai khamtam lada niatan telai para mangi lese syei ingin poi namar ngilai hakini kisngi kipor kipamenta babon ki jingile kedai tang para mangi bon hapo kahima kajingile tang para mangi bangim la syu ben penyaj baik penyaj lenti ya kikam hima sima ben penwandur ben penkambha syusyu ya kakam hapo kahima ben kam penbha syusyu ya kakam hapo kasnong kathau namar kajingile palat hapar paramangi ngesmoron kam ya kaban roy banang keu seprang tenrei ka e garanti asonga phi ki paiba ban perhat ke e garanti bangin roy ni par ngangai bakane kajing ya botan ya kini ki populist idea aga baki leader jongi ki liat hagi babon ki jeng penke haga negari ke jongi kan nomia apa ye ni kwa banya imlang banya salang banya trilang banya ya je yang jaga balat lut haga bakan roy ka turis kan roy ka business kan roy ka ke baro ngai bangin oma tongin yale ya kapan sudano ya lade ban rung apo hangno wala kekut na kylleng sodom syasyu ya no ban rung taru kamlong abanga kaji kejonga te perok nasno ba abang iyat cakajing sta bat abang ile ya kino kam karong na kajing sultu ba kajing don kajing kitkle kipai banong susnong nado ki menteri snong ki samla ki long kemi kipai banong susnong jong gani ka hima ka jungi tongin ya perkhat berpuson mano bania daingi ha ka jingwan klep jong gani ka umsal bayingi las sencar da mano ramono kami ka jingken mau ye ka jungi u sem u snap sem kalong ka jing phaidin ro kai ke kamram ke jonga ke jumpi kum ki khun ki hajar jong hima banyada ya ke jingwan ke klab jong unong wai sisngi ina kan babaru bajun mene badi sasiem ba khani ka bodar bayale ka komiti bayalam khmat do emli bodon borom jing barnik uba prestun ki long ki bodon upo bodar ki do bu tang ki jing masuda habangi peje khandau siap kadai ke jungi hama pai ke jat bariu kam dai ke jat bariu jungi keng le manu balong kadau jong ke jingwan ki menteri ban bu hai sunam ni susi bani i bakatu kene ki hima katu kene ki leadership ki leadership ki ai patah kan bomon ki ai jakai ki basnayen beraban yang banyo pisah ki klepat na kabanta keri berkejat beri ujung hatu bin keno ayano kejawan kerslap jong mendari
ataupun kenoi ke Malay ke minister ke sarkar ataupun kenoi CM ke M ya ke MDC don manobai patah don manobai sanat ya ke mandar atau ai sanat UCM atau ai sanat ke M atau ai sanat mano kita try kendau try bottom bor hak kendau ka siap nga kran sai hande di kita lanam don baai patam don baai dulir untan bodok don song buhai hak ni keri ka bai juni kalong ka badai biang ya bhi kum ka mahima maharam bapi kenmau kerpang ya kani gasni kabalong gasni ka bakerpang kum balayathu wala da kamdai gasniap ani gasni kha jong museum Herai ka dai gasni ya ka baula ai ya ka notification babaro ki khon ki hajar ki badon hakani ka hima ka chungu bagi dai ban penskem da ki dollar ya lagi jong ki jaka ki puta ngaso ka ai ka baula le museum ni na kalian jong ka district council ngila le ya kata menta kalandel ka balabatay di ba Robert kamday ka bel khla nani ka bel penklariti henry kadigas ka bel penskem riti ila sutu syai ya ka jing snow jong kinong yalam sinong jong ki kli nong sensyar baga sarkar lani ki bor ki badai ban pek ya ka sensyar ka khadar ka di jylla ka jungi kimi thu ya ka taga dolir kabala ai de ki rangba snong lani de usim jong ki hima ki jungi balabu ya ka syakendong henry ka kwa ban thu ya pi bagani ka bel kala codify kala pen scam ya ka taga jing ai dolir ka jongri Namdan su sibun banir batai sepang galan bil henry ka ega bangadon banong lagi ka por kajing kerpat ka jonga kalong balada ka sarkar bat u governor kila asen ya kini ka bil baradin bala penkubor ya phi kong kirang basnong Dalmia Bharat Foundation harangkat ka jinga trailang bat ka Bethany Society Shillong lembat ka company Usha kila penlong ye ka jinga jihika ye ki arfusan ngot ki nongsu jan ki bana East Jaintia Hill District ka jingtmu pokong san jong kane ka long ban pentibit shushu ya ka sap jongki bat hadien kane ka jing shahikai ki te ki arfusan ngot kinyo ye ka sernot na ka company Usha bat kila ban long ki nong hikai ye ki wepat bat ban play ye la ki jongki dukan su jan kane ka long ban kintiu ye ka sap bat kumjo ru ban kintiu ye ka yo ka kon jongki laka kam su jan habakren syaki arfusan ngot ki blasha hikai ha ko Usha u kishor ul ai ka jingkit bok kit riang yeki bakin nang ki Usha prang ha ka kam su jan bakin la ban play ya ka school swawalamban ka ban aji kai su jan yeki wepan swawalamban kambut ban shania holiday ni self dependent uba khangbor rambai project coordinator ul ai ka jing khublei kit bok kit riang ye ki arfusan ngot ke bala pendep ye ka jing shai kai su jan ha ka Usha bakindup la ban seng ye la ka jong ke school ban hika ye ki wei bat ongru bana ka liang jong ka Dalmia Bharat Foundation kan senang but den ye ki ul ai ru ye ki kentien jing sneng jing kraw khnang bakinang la ban ya shaprang kiwepat ki bala jing kren ki kuntup ya UHR head DCBL ukautap saha uba prangkuper marbanyang uranjan barwa ubana Guwahati uba joining dekhar nalum shinong bat kiwe Ram kaba yung ketika Swawalamban Silai School teacher training ngila ajit khnang ye ki khna kam kani di ka program kabali ada ka Usha dan ni mantapa ngi wanle seni sport lum shnong na pata ki is Jaintia Hill district nijit kumba arpom sangut balanang bansu lupa nanta apa kidon kinong hikai jong nginang ni kibawan na po ka Usha ka ki bagal ka expertise mo kibapen hikai kiban upgrade chu ya ka skill jong ki
but ye kani ke program ngi tre lang Pusha Bethany Society but ka Dalmia Bharat Foundation ini ki napo Dalmia Bharat Foundation but ini ki nong hitai jongi napo Pusha and then but kini ki trainees na kylleng Saurong ko kani district nilade pakiwei ki district kani na pata I is Chaite district kani ka program kani ko mapundai ski but bit hadian bagi lade training kani ka khandai ski kani ka residential training ngi aye ki course sumjain but ka certificate but ki baw hadian part ki bawan training ki bapas na ki part na kini ki train ki teachers kalau na kung ka master training na bata kinong hikay gitu pat lada ki one ki way pat ban hikay haki pat kilaban yo certificate diam ka usha kan sai certificate but ki way ki chat kot ki bagi ban ai ki ban yarap ye ki kata kadi ka program jogi kumno ka ba ngin kentiu ye kayo jongki kan kata kadi ka jing mu na kalyang jongi bat spoken mat ka Dalmia Foundation ko kachibin kamtam hagade ka tempile kapun biang ka chathia na dong shidong ndai ta kata ka aidot bat blanket bat pillow cover bat mattress na dong shidong ro kata di ka compare kandia bani ki bangilia choi Villages of East Jayante Hills district. There are 25 women participants who are participating in the 9-day skill development program on tailoring, as Bariki has mentioned. So the training started on 22nd November, and this is continuing. And the major objective, what we feel that we have to work on the women empowerment sector. This is a part of this, and since they are getting skill training on the tailoring part, so definitely going back their home, respective villages, they will establish Silai schools, and they will be also imparting the skills to the women of that particular villages, as well as this will be a great opportunity for them also to generate some income, so that they can eventually support their families also. Nakaliang Ribhoy district ni kwa ban ong yipi ba kumba pia tip hi ka district jungi kala i kenjo asya ka 56% ha ka bayade ka vaccination te ni dang duna hado 100% mo ki ba long eligible ban shimi kana ka vaccine te ka idea ka long ba ni shem ba ni don kam ban shimi kana ka vaccine namar ba kumba pia tip hi kila don ki ri kum South Africa ka bangi kilalap mentai ka variant ka batmai ka Omicron te kani kalong ka kham ka variant kani kham klan shu banya ka to ka bangi lama last mention snem but kani ka snem te kumba ban shu ang ipi ba mention snem hari Bhoi district jongi kidan kumba shpongot ki baklat mo na kani ka COVID-19 but mentau snem kiladan kumba shispa khat ar nakata shispa khat ar ki balaklat mentau snem arngot ki di bala fully vaccinated tambah kita ki bala fully vaccinated ki dan comorbidity so therefore and plus ki di bala arang ba nata ka daw ni klam la ban like na kani ka jing pang covid te total hapo ri bhoi jing ni ki bala klat na ka daw jong covid ki de shispa r4r naka shispa r4r shispa khandai ki de baklam pat yo ek vaccine mo te khat lai ngot ade ki de kita ki ba khat wi ngot ki de ki ba yo partially deng yang partial mat ki yo tang first dose but ar ngot ki de bla yo full dose te kini ru ki napreng ju kini ru kini ki spa r4r nyop khandai ngot ki de ki badan comorbidity temut ki dan jingpang hakamet ke jongki but sapu lai ngot ki de bam dan jingpang te lor kata rong isiam ba kini ki ba yo e kani ka ki ba khlat mo ki bon ba ha ka karta between 18 to 45 ha ka khatra to sapusau ki dan hado kumba almost 79% mo ki ba khlat ha ka ne age group but ki wei pade ki ba long 5% ki de ha ka age group below 7 years old te
na takadau ngi yo ihang ni ba namar ba kini ki ba saupusan cheneng pindakin mau ni la ai vaksin shwa rengkat lang beki doktor por mengisdang hau benai feb rengkat lang beki frontline workers ngi ai ru ye kini ki ba saupusan cheneng so bon hi kini ki ba saupusan cheneng ki la long protected day kini ki bahapok pasal fusau ki bangi dan jings ir hamenta te kuma pietep ru ba kejing kini ki ba laklan ngisem ngilale kata ka debt analysis ma ngisem ba babon na ki klat kade ba ki wan khat du ban muat jingerap namar balik kim late test mo ki shime pakade ka bayong kle ki klem late test se bon na ki lara ki hadu ngimla shoban sumar ki hospital te ede ki la late shalong na ki wan shi hospital jingi ngidan namta covid ngidan tang khat pratali ki jingthia so hakadan kapor ha obnai mi kolong pik bah katu kapor ngila dap pack ki jingthia po civil hostel te na ta kadang ngiha phan no sha ki bi hostel tila da dei baki wan ra slam pala la dir por temat kim la shan shu namar bakin da poi sha po shalong ru pack namar covid beds ngi ki long limited so le ra sha shalong ru katu kapor ki bon ki hostel ki la dap so what happened kilik rak nak kawai cakap sih kelak wan civil jongi civil shalong kelak lik rak jenis tu te jayu ki sab ki brought that ma te bon hakum kita ki cases ru hapo district jongi te habang ye page pada ba ibat kini ki cases jongi bri ki bayok covid ni syamba kitu hi bla yo ya ke vaksin ki shitom tang shi sngi arsni ndre ki jam no mo ki kot no tena ta kadang ni penslur ya baro ki nong shong ha district ba kin shim ya kan kala jingda namar ka vaksin hi ka penduna ya ka fertility lan ya ka jingyam number 2 kalong ba ni stang kandiat sni mo mentang ila day life terik so stang arpulai sni arpusau sni la day christmas so kan day kapor ka ba kan dan ka jingalang hagi mani kan dan jingalang kawai mental abon ski jakaya tho ski bam kana la long normal hi kata ka jing emma gi program ru baper la long lut te ka shulong bangim la ban restrict haduk kata namar bangi pa ai kibreu ngila so thu ka economy ru kala tre bah mo ngila ya suffer enough tengi dan kamban late hi saka normalcy tamad ka jing late normalcy kalong ba ngi la ding de melong ba la yada te kata hi ka de ka jingmot jong sarkar ka ba mentang indan ya kani ka special vaccination campaign ka ban sedang na do santerik kani ka santerik ngi sedang shwa na umling ke team ngi form ki team jongi ki team kini sa ki polling station block wise mo kani ka program kan long hawa south li ki block ngi dan te ngin sedang sana umling ha ka santarik kini ka team kan mi nang nina nong po santarik kan sa polling station baper nang to da kan rew ba new tarik dang step kila play ka to ka polling station kin aya ka vaksin hadu saw baje ka idea ka long ba ngimla ban play arsaw kanta ka long ba kini ka vial ka hab ban wan phai yang sha cold chain tingi na ta kadang ngimla ban ban play hadu new pra baje namar yo ngim ka ban ai ka dawai ka basniu na ta kadang ngi hab ban bet ka tu kapor te kani ka long ka program ka ba ngi bo sya bara ngin sedang na ka umling ngin poi sya po jirang na jirang ngin de sya umsning nang tu bade khadu ngin poi sya barembang te tang ba wala dang ibu ikini special date ban vaccination ru komot ba ngim ai vaccine pada la da village facility ka jing ai vaccine ni ka dan bet haki tu facility kam baju dang te hakan ni ka team bangidan ngi kidan nakaliang jongi kidan zonal magistrate sector magistrate nang tabade ki BLO ki Asha Anganwadi nakaliang girang ba snong naliang self help group naliang ki nong yalam ki balang baper kin yalong lang ka team menta kila late ban ay ka mobilization kila late ki snong baper ban yakran bar ki snong ban pensno tu te ngashim da kan kala pathai ko bor ma ba request ya baro ki nong snong ha ka kan ka than be jongi ba kini shimi kan ka lat ban yada yalade kanang ba kani ka por la shai kuma play I kidan ki jaka ki state baka vaksin hi kam don mo ki hap up pali ngi hang ni ka vaksin ka don tang ba ki pai ba kim shim ti phim de ban tiang kam
nila alap ba napdeng jongi ki staff ki officers jongi ru bon ki jingkeli ki ba frequently asked question ngi ong ngi kitu ngi dan la bu lupa ha website dia pia kwa tip mo namar ba ki bon ki khana hamsaya bakumne bakumtai kita ru ngi la bu hang tu ngi la jubab ya ki pat ba te lada don kanu kan ka jing bam sotu jing lene ka ba PR tatin pila ban contact i doctor ki MO jong pi hapo ki PHC CAC jong pi what thing ya kan ni nambar ka datang ka vaksin ka bala ban ya da yang imo te ngi kat taru mentang ngi la hamduna nambar ba ya kan ni ka virus andre ka dei nambar ba kampat wan kata ka third wave hang ni andre kumang yu I ka ni ka posted ba ki don ki kum ka South Africa kum ki European countries menta ki bre ki bawan nang to ha ka kari ka jongi ka mat hari India kita ya poi airport hi ngim sya syu bakin wan syangi menta namar bang ngi hab ban le ya kata RT-PCR test yaki dan only la da long negative ngin pelai yaki na airport ngim pelai syu yaki ro de ka kani ka de ka ba kamde ka shika kam ka bang syu ong de ngi la dan da ko order yaki ni ki bawan na ki ri hi ki ba don kane ka virus ngin strict bah te ngi kerpat ya sakawe ru mo yaki nong shong mentang ila apalai ki ni CCMC ru long kim yang syu surok kumbayang last year ma ndengi request ki shnong bagin nong ba long husiar lada pin ong ru ya ki shnong kin kit kya mo ki nong shong hi dalade kin pentip ya ki rang ba shnong ya ki nong penyak shnong lada don kanu ka kinu gi bahaya yang nigi kun ki bawan pai na kiri nong we kin sngo bah ban pentip sya ka shnong khnang ba ka shnong kala ban penbiang ki jakasa lada don kam laneng kila ban pet hi yaki kin da syong hayang la jong ru kin pet bah khnang ba kinum mi shini syatu hadon da dap itu quarantine period ibas bus ni itu hi te dang don bet ikadang ne kumjo te kini hi de ki khubor bangi kwa ban share bat pi bat ni kerpat bat kentu ya pi barok ba pin song bah ban cooperate lang bat ka district administration khnang bangila ban ya celebrate bangin yo ikata Christmas ke besok ke basan bat ngim kwa syu lada wan kata ka third wave ru lada ngi barong ilakot ya kata ka herd immunity nginum lockdown syu handai lada ngim pat poi kata ka herd immunity ngim ban se ban hab lockdown biang sa shisien te kani ka de ka jingker pat ka berit ka jongi ngi kerpat ipi barok ki nong shong sobha ban cooperate bat ni khnang ba ngila ban ya yang daka jing shngan daka jing ya burom iwe kubleshi ka noriat omtang bagapau haga jingpan mi yo so nyamtra henry ka donru ya ka jaka jong okai ka bai tenat harut snong lengba ki ksyat ki banok rempum habaro ki sau ayom ka noriat ka jingai kumba shispa ka 100 kilometer na nomba shilong berlai sau kilometer na noston west ka hills district kadon hadu shispa kanai pautam kilong ying bat kumba kanai pau persen kidai ki benang im hakarep karyang Hak tega shnong kidan sautli kikshat ki banok rempum habaro kisau ayom kakshat syalia lentuk ba kshat umtang ksiar kshat syalia skong bat kapot sahab kadon ru ka krempu bon senrang belang ki nong shnong bat kanoriat fama an environmental conservation com tourism society kadap shnaru ikilenti kesengkin bagan thup ia kawe ke jingking blashna tang da kisej ban kam na shiliang kawa Uba mekadis marbanyang habai keren bar Mawphor ulai thu baga jing temu jong kadar basnong ban pli ka nika jaka jong okai kalong ban kentiu ya kayo ka kot jong kasnong bat kamtam baki pajba kentip ban sakhi dalade ya ka jingdon uso nyamtra uba seiso bha ha ka nika snong nakaliang jongi ket bangi la suya ap kumto ngila ya persang banyayai te kibabuan hi kila ai jing kersan yangi da ka banginya tre na lade ban sedang na lade ngi na kaliang kasnong ngi la tre mentala kumba ars ngi ban lik pendap bengin sedang ya ka jing tre da ka bangi yami da bor da ka mat jong ngi kasnong ngi la sedang ban ti ban lik khom ban lik sna kitik jing don kam kum kadak bangi la don ka jing thang na lade ban kentiu ya kane bat ka hadu menta hi ngi la ya hi kane bat menta kini ki ksyat ki badan hang ne kalong ba kadon bun teliki saya po nong riat te ya ka bangimut bangin play mentangin play syatang ya ka we ka badai ka we tang ka we ka umba
Ti kita hapo kata ru kisai kidon kumba sao san teli kisai ki bahak tingim keren ti kisai barit ki ba no kumto komne te ki views point ru hni ngidon te ka we ka kram pubon ru ka bangi sei khat kateng ka senrang belang ru ka don hi ti ka we ka kisai ka ba khampau ha hni we baro ki tip ka dia ta nakaliang jong EDC nang ni hisnam blada bu ilawan yu kejat ilawan pai ya kan ni te ka de sang ni sha lang ti bangin mut ya samariau te ka danang te ka ba kateng ka susing te ka tharu mata te kiwe ki ba ngidang benang ya su sakmat te mun ngin senang ya sakmat nama ngimla ban le mata si sen le nama bakla yar ka he palat ni ka tourism jong hi ki kisai ki ba shani shatur ki dang don hi te ya mata ngidang mut ban pli swatang ka we ka phot Uba mekadis marbanyang, ulakan turu ya katna tourism jongka jylla, bahkan ai jing rap lem syaka senong, kenang banla banang penjanai susu ya kene kajaka jengokai. Ulai turu baya kene kajaka jengokai, on plipai ba no haka khatwe tarik unok pra arajar arpuwe. Kane ka tourism jongi ni senong kadai ka kebla ai ka mai mariang kumbaong mah. Bu ble nong bu nong thau la kan shaj hi ka nong riat ban long ka we na ki senong ki ba don bun ki jaka te hande kat hadu menta te na kaliang jongi ru ngila persang hi ban nyai ki department si ki babuan ki jing ai la ban yarap lem yangi na menta ban kentio bungin ra ya kan ka tourism sajrong ban penpau sa ka perthai ru bangi dan hangni ki tourism kum ki shaj ki views point ki pubon te ki ru ki ba bun hi ki ba ngila ban promote la daga na kaliang ka government ka phai khmat lem sengi bukan yarap khamtam me ya ka tourist department na kaliang jongi ngila lej ban ngila pendak ya ki nang ki dokumen la ne ki jing tho jing tar apo ka te na kaliang jing tre system jong director mut ula kit khia hi ya kani ka kam bat ula sedang hi ban promote bat ula menta ka sa tang ha engineer bu wan ban estimate ban wan ni ta te na kaliang jongi ringi kerpat ni kiwe ki department ki babun lada ki dang don ki la ban yarap lem yangi ni kerpat ba kin wan ya senyang lem bakin ya na kaliang jongi ni pediang lada kiwe ki wat ko mangin kentiu ya ka senong ka tha ko ba kiwe ki jaka ki pa ngi ni dan kita khamtam ye unong mi khmat jongi uba MLA jongi uba kim farmer banyang haka jingla jong ngila ya persang hi bangin ya keren tu ulak kular hi ba nyarap dan benta lemengi ngiso komen ba nakaliang jong unong khmat ba ulak kular hi banyarap lem ki jing don kam jong ini senang. Habai keren berubah lastar welenkoi, ubade uwe nekir khot jongka society ulai thu baka society rengkat kadar basnong kidang nut ban kentiu ya kakam jingokai hakane kasnong kenang bakan long kalat ai kam ai jam iki para snong baru baka snong kan kiu hakaliang kayo kakot. To hakabanung kong ngi nakaliang jongi ka society jongka nongret ngi penpau kejing sungu buram mi pi ki reporter ki bawan nakaliang jongka Mawphor bat hakabakum kini kapor ngi sabahaban yatu ban pentip sepi ba ya kani ka society yang nia nongret ila sedang nado ubanai April jong kani ka senam aricar arpawai bat ka jengtemu ka jongi ka long namar ba kani ka sunong jongi kani ka sunong kaba ublei ulak kerku kerpang ha ka jengdon jong ki ki wa ka jenglong jong ka sunong ha ka jenglong jong ka rep kariang ngila ban ong ba nakini ka sunong ki ba marjan kadi ka sunong jongi ka khamlong kerpang ngila ban ong khamtam namar ba kadi ka sunong ka ba la ban penmi uniu so nyamtra ngangit ba POE pipoi hang ni POE dah lagi jongi khamat ya uniu so nyamtra te ke jing temu ke jongi kalong namar bakani ke sunong kalong ke sunong ke beran hakan dong du ka belong hat du jong kani ke surok na umli shani shanong rian te nakaliang jongi ke society ngi angnut ba ngin kentiu ya ka yo ka kot jong ginong sunong namar ba
kinong song snong hani ngila ban ong kendai pau kendai persen kide tang kinong rep ki bidang B ki bidang duna ka jengnang jeng stan te da ka bangi don kani ke jeng temu ban seng ya kani ke society kalong ban kentiu ya ka yo ai ka kot ya ka akor ka buram jong kinong song snong brok away kata kani ka jeng temu ka ba kamat jongi. Kumbala juong bakasurok kade ubulum kayo kakot yung kisnong gitaw bat ka jylla. Henry kanong riat kadon kam satang bansiang rong. Namarhadu menta kasurok rong kakutang hakabasdang yung kisnong. Kumta nakleng ka society kakentu ikatanat PWD bahkan pai kematlam ban penyu surok rong no kenang baka pensuk ikipaiba nong snong baru ikinawan yung okai perthai. Nak bentar kini ki jingking bat kitu ki caka ki bangi penkhoi ni snai kitu ki lentia ki chan ka banengkong ni perkhat daka komiti jong ka society bat ni song thu ba tang mangi ki rakhat jong ka society ngi numla ban trei namar ke jing trei ka khia PUE de lagi jong khmat kum tu te ngile chaka snong ken ngile chaka snong ban kerpat ya ka snong ba kasunong ro kan ya trelang lamat ngi ka society nak ka benta bingin tre ngin pen khoj ngin shna gitu ke jingking hoi nak liang jong ka society ha ka jinsha ngim dan fon AA ten rei dak ka bangi snok tilang bat ka sunong ka ai ka fon kat tu kat ni ngi ka society bangin penlut hang tu ban thit ki se ki jing dan kambaro ten rei ha ka bai de ban trei ban shna gitu ke jingking te ngile da ka bangi tremon sobha na ka liang chong ka society rengkat bat kipat ba nong song snong bat ha ka bedi bat kani ka bentaru na ka liang chong ka society ni penpau ka jing sngo ngu ka jing so burom ya ki paranong song snong chong ka snong nong rian ki ba ki la ai ka ti ka mon ka ti ka diang ban ya trilang bat ngi ka society na ka bentaban ban pen i kitu ki dak kishin ha ka bedi ban kani ka jeng temu ka jongi ka society banwan ra ya kani ka tourism hang ni apo snong nong rian nalon kitu kilenti ki bangi la shna kum tu kitu kilong kidang ka jeng sedang jongi ka society ten rei kum ka society hi rangkat bat ka snong ngidon ka jeng angnut banang ni sakhaman nginang penbaha bat ngila don ro ka jeng temu bang ngin thong yi ki ding na ka mentaban penek pensa ya ke jing internet jongka memariang kumang lo ongi pi ulei ula kerku kerpang ya ke ni ke snong ke jongi ki jing thum ki jing tap ki so ki pai ki babon chai ki laban mi yang ni snong tidak ka bangi ni sang ya ke ni ke society rengkat ka jing wan ra ya ke ni ke tourism kolong ban pen i sha ka perthai ya ke ni ki jing don jing em ya ke ni ki so ki pai ki don yang ni snong nong rian te hakini ki por ki banwan ki banai ki bansawan ngidon ke jeng temu ke jeng anut nak liang chong ke society rengkat bat ke snong bangin nang penbaha bat ngi kerpat ru ya ki bor sarkar la dalong kabala kini rap isnailam yang ngi ke society ke snong namar kum PUE bakani ke surok kru kani ke surok kani ke rong si benta ngi ong ba ngi la khamsuk mentah kali kawan tien rei pe kini ke surok kampat poi hadu station nang ta kini ke surok ki badai ban poi ha kini ki jaka jongok kai ka surok PUE dalagi jong khmat ka dang long kum tu tingi kerpat ya ka sarkar leng ba ka PWD department bahkan pai khmat lam yang ni kanang ba nginang la ban penbaha ya kini ki jaka jongok kai ke ba kamariang kala kerkhui yang ni hang ni hanong rian.
Ti kumtu ngila poisya ka bukut jong ka tup khubor. Sa chisen pan, kublai shibon ipi baro, tak hadu begini syambiang, kublai shibon.